Rung kine ki lai tylli ki ri sha ka rau kaba 32. Kata shisyndon ha kajuh ka sngi. Bad ha kajuh hi ka sngi ba ki la pyni bha sha ka pyrthei ïa ka jingïalehkai bha ka jong ki. Kata u Lionel Messi u la lah ban kyrwit ar gol, u Erling Haaland ar gol, bad u Kylian Mbappe ar gol. Te paralok, shuwa ban sdang ïa kane ka video, nga kyrpad ïa phi sngewbha ban subscribe kum ka dak ka jingai mynsiem para Khasi. Te paralok, mynta haba ngi phai na ka liang jong ka Argentina ha ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Austria, ka Argentina ka la lah ban jop lyngba ki ar tylli ki gol na u Lionel Messi, kaba la pynlong syndon ïa u Lionel Messi ban thaw record da kaba ka la long kum uta u all time top scorer ha ka history jong ka FIFA World Cup. Mynta u Lionel Messi u don 18 tylli ki gol ha ka World Cup. Mynta ka Argentina hadien ka jingïalehkai kaba ar ka la ïoh ban rung sha ka rau kaba 32. Bad u Messi ruh ha ki ar tylli ki jingïalehkai u la lah ban thep san gol na ka bynta ka Argentina. Shuh shuh haba ngi phai na ka jingïalehkai jong ka Norway pyrshah ïa ka Senegal, ka Norway ka la lah ban jop lyngba da 3 la 2 gol lyngba ki ar tylli ki gol na u Erling Haaland bad kawei na u Pedersen. Mynta u Erling Haaland ha ki ar tylli ki jingïalehkai jong u, kata ruh ha ka World Cup kaba nyngkong ka jong u, u la long kum uta u all time top scorer na ka bynta ka Norway. Kaba mynta ka Norway ruh ka la lah ban rung sha ka rau kaba 32 hadien kane ka jingjop kaba ar ka jong ka. Katba haba ngi phai pat na ka liang u Kylian Mbappe, u Kylian Mbappe ha kane ka World Cup u la lah ban thep lypa saw gol ha ki ar tylli ki jingïalehkai. Kata kynthup ïa ka jingjop jong ka ïa ka Iraq 3 la 0 gol. U Mbappe ar gol la thep, u Dembele kawei, bad kawei ka assist na u Dembele, ar tylli ki assist na u Michael Olise. Mynta ka France ruh ka la rung sha ka rau kaba 32 hadien kane ka jingjop. Bad mynta u Kylian Mbappe u la don 16 gol ha ka World Cup ha ki 16 sien ki jingïalehkai ba u la ïalehkai. Bad sah sa tang ar gol nadien jong u Lionel Messi ha ka list jong ka all time top scorer FIFA World Cup. Bad shibit mynta ka miet pat kan sa dei sa ka pali u Cristiano Ronaldo, kata ba ka Portugal kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Uzbekistan ha ka por 10:30 mynmiet. Khublei shibun.